Katanat kabapit Kyrpang ya kajing shngan di Kynthei, Women Cell jangka Donbosco College Byndihati East Kynthei Hills, rengkar bat ka District Hub for Empowerment of Women, kala Pynlong ya ka workshop ha ka shupau tarik nai lur halor kapang, kajing Khubor ya ki Kynthei, Crime Against Women, na kabenta kajing tip jangki Samla puli Kynthei bat kinong hikai ha ka ni ka college. Hakane kalumpung workshop labatai sani yaki Samla pule yaki lat kilenti kumno Byndihati yalade bar bankiar na ki jingpa jingpon bakia kendo haka jing em jongki kamtam na kitu ki breu ki bale jan ki bakran dan akor bat ki bapen i baki long ki basngan ban let ban wan rengkan lahikai ru eki ban husiar na kajing shanya bie yaki breu ki bapena thlet bat ki bale sebun palat pot. Ya kejingkran bakongsan la ai de uba Jimmy Pedang, Assistant Public Prosecutor ubala kran benia halor ki phang ki bayadei berkajing le tomet beijot ki Kynthei kajing shim kabu de ki trai yeng ki nong bala Kynthei kajing Khubor ulok ya kalok bat ki we ki subject ki bagi Kynthei ki ya kendo ha ka ni ka jok ha kajing em jongki. Uba Jimmy ulabatai shairu ekilat kilenti kumno ki Kynthei kin shim kabu Byndihati yalade ban jingarap na ki bor jongkaan. Ulaong ladajia baki yakendo yakum kini ki jingle tomet mardor kide ban yatho she ki bahayeng ki pulet bat ki seng ki batre Byndihati ya ki Kynthei ban yekilat jingarap marmar. Amdei ban set kop yakum kini ki jingjia tang halade shimet na mar ka jingting ni ka jingle ran. Kakong bat bitlang bare ka brand ambassador ya ka jingthmu policy ka sarkar India ban Kynthei shaprang ya ki khon Kynthei beti bajao beti padhao kalakran hakani kalumpung bat kalayathu ya ki babun ki jinga kundu jangka haki snam baladap kumno kalayarap ya ki babun ki Samla Kynthei Byndihati yalade kalakentu ya ki Samla Kynthei banlong ki basatar bat ki badan kamban bajuat ban poi shaka thong ka baki angno dik haka jing em jongki kala sneng ya ki Samla bandam red ban ya khoni ki jing haka jing em jongki hakane kalumpung kaladan ka kenta kli bat jubab ka basyong shet bha ki Samla Kynthei kila kli ya bon ba ki phang ki ba ki kwa ban tip bat ki reu shampang kila a ya ki juba basai kadar ki ban ya rap haka jing em ba man ka sngi jongki ki Samla Kynthei kila pan pau ba kila yo shibun ki jing bantoy na khane kalumpung bat kin pentre kam hala ki jong ki jinga kendo haka jing em jongki kila pan pau ru ya ka jing sngongu ya ka college ka DHEW bat ki reu shampang ki bala ai subun ya ki jing start jongki.